te pelok pojo bro session ngai kuble biang phi hakni ka video hoi man hakni ki I por man hakni ki singi long kumbar banai trai mo la deble ka we ka video te ka long successful hakaba ki customer ki nong thet ki mo ki sultanat ban wan mo kaba ka ta kaba omo pi kadi kaba sisa kata ti ka sapelong ingi baginya kendo biang kumniru kadina kada ba kibun ba kijing kerpa nak lagi customers kantam ki basa sya jengai kiong bakalom ka kubur ingi ki basa sya jengai bagin yo jitep kan kiong dalong kabala sobhale biang sakawi ka video kabala hapor pidon ki kali ki biang dor ki ba donador ba kumni ki ba kamu kumta kan ti nata kada ni sekendo biang kumni ka ba nata ka singi batki long kumangaru tang apa ini ngai ila pun ba ai kali ba kham ibit dor mo kham biang dor ba plong ingi ba gin le biang sin ni video te ye phi ki nong pe ki ba na jingai long ka long kajing kerku ka ba khrau mo la phi wan biang man pe kata ta ka dei ka ba sisa namar ba ngiru ngi sibing na feedback jong ki dong won tie di ki bon ki bri ki ngi ki ba sa kham se jingai ngiyo ka ni ka khubor la kham dir ka por ma ngi bu por sibna ki to manswa ti kiong ba la da plaj yang sakawi ti kemut ngila le ki subscriber kemni tai ti kiong ba kirang bangin yo ki jingtep kamploy kan kirang ba ngiru ngin yo berwan ha kapor ka biang kan tin ta kada kan ngis te ban kren shu ban pancha shu ye phi yo le se dan pren jong phi ki bampat juyo I mo phim so thu ngi kren yu hang ni te ngi namar ka si ka thaba plat ban kren jabar ngin ya rung po kan tok pan ya kren ban pancha shu habe ye dei bat kani la da phi dei kiba yo inang kong ini ke video mah kare kita ro nomor tak kerja dengan suban ba kikali mentar ho ngidan kikali kiba ramdor ngidan kiba khamdunador ngidan kidan lagi jong ki range bar kalom bakan long ka kanong bakan long ka kajimentoy na kabanta gitu ki beliau de kiba kwa la kadjong ka kum ka capacity ki jingla ka jongki kan terkum ka bor ka jingla ka jongki kadi katakan ti mentar ngibun bhai kali stop aspan ko kiba biang dor dan kiba donador dan kiba long padeng kiba habo silak dan long tak ini dan lagi jong kan ngin speni bhi long ba pin tip khamne asu te bhi hawan ni ban pai dik kata ba khong san do badru phila ban phone shwa ne shwa ba pin wan nado mentang tarik bagi pelan baru sebenarnya kadon ka as series ke ba lai hajar tinggal ki as series free but 10 liter ke petrol kata bakin ke ba ki kas maskin dong thiet tidak banyo kon hapo jom tau bunai adu kalai ko ta jom na ti kani ka apply baro kali ne ka hot ka accessories ka apply baro ki kali ka petrol apply baro kali ti hendrai pada apa yang kita pada kira finance option ki bawa berfit kali dekat refinance ti refinance pada ki kali ni ai ki kali ki ban ando arjar khat lai sedrong kiba kita sok kiba le ki insurance first party insurance bar hak down payment ru ka ba khamduna kamlong su kamlong hak tu ka por ka tu video ka le ni ai tang 10% nei ti kena 10% finance mentang ya tu ngilak ndo no mentar ni ai ka di ka down payment tabalong ka hak dor pada ka khamduna pada kan kada mar ba kidoni gila kijing e pada mar ka jing stu bakla jing ko kinong khir ka dan hi lada om ta ka tu ka khandai 10% ka tu 10% kidon jing stu bakla ti mentang gi om ba hak down payment ka khamduna tingin sampai mangi kat kum kalau jinglong ka jinglong eligible jongki nong thiet ki customers kan ta kada kita ki bagi bo kemudian ka down payment ngim khen chu ka gur komba de khandai 4% ngim khen chu ngin pet ka kum kali ngim matang ngim pet ka kum kali ti namar ba kiran ki kali ki batan teng ka ba namar kali kaju kali ka arja khadar bar kaju ka fila mele refinance bar kali ba ar fuwe ar fuar pi ka stem ka kali kanang he ka down payment kanang kinang la pendona susu ka kali ka bala he ka stem padang pendona ka down payment ka kam stom maka ka age juga ka he pala pi tikiran kum kita ki ti long ha kajing thiet bubun balang kajing ya sutu bakla kadon de kita kadang ko ban bet noi kita baro
Raman. Ti long ki jaj dokumen sayu long ban ki dokumen se kum tu kum majulong hi ki ba kong san ki long kum ki long thit mon ka unong thit hi di bandon kum kani ka epic ka voters ID card ka tu ka pan card ki checkbook passbook kita kiba kan kong san kan ini gitu nanta bat ki passport photograph tu artli ti unong thit bat unong bakle borrower bat guarantor gidan kam long kita sim refinance ti hendai kadan pada la kibri pada ki bateri kam sarkar tikim kita pada kimran kam guarantor te hawi di bat kini kali ba tador piong nila de ban sim finance ni kemen em ha ki kali batan mudong kini kali bakam slam dan lagi 8,000 shpo khadwe khadan ar hajar sipo kharbai kelas hitam nomor beli kelas hitam bermaksud balik ke first party insurance pi long lada company ka insurance company bandang le first party te kemur kelak jenjar ye gitu kidong le loan pada Riki kin pan kyong ai ke first party ko jong ka insurance jong kali dilarang imla ban produce pada te kemur ka kan jenjar ong ka jenjar long kalong no kuma yo tu nong thiet kan ni pen sto baklamang ite mata kada misi biki araja khat ar sidrong arja khat ar sidrong kamu kadang sok banle ka first party insurance tinggi ya beda kata tedon lu ki ba kali ngai i ba giong ba sumut kum nga la danga thiet kali nang ni te don kap tu kan ni por la bande ha din chibna e kadon ka jingjia tu kali la ban du ye te ngila ban wan phasna hang ni ne hoi nata kada bakani ka de dealership nata kada kini no kijing kinong thiet ya kendo la kichip na kithiet nang ni po dealership jongi ni kijing ba clear ka de jongi kijing clear ka jongi ngasong mo banam kijing clear ka jongi kiwan ra ka kali kipeni tingi ki fast for workshop ni sabatai kan kita kijing kilong tar kom Hendai la de simpa de kili barang hapo news nam ka karta mo ti kemo kita ki barang hapo ka warranty ti kitu bade te kemo la kidan kili bade ki manufacturing defects je kitu bade ki claim bade ka warranty kan ti la ka accident la ka di first party insurance claim ka insurance dong tar kom te shwaban pangkot ni ga jingkran ga jongi long kwa ba pin pensyai biang sesian habai di bat tu ka scheme long ka scheme kalau kami long kido long nadu apply ke video ya mentah baru simna hadu bana put uni bana jo ini bana Oktober ba mentah bana Oktober ba hi biam tak di bana Oktober mo ti kidio lai hajar free ka accessories kumki sipo hajar sipo liter ka petrol क्या accessories पर ये लाबो का पिसा लाई हजार कि ka jingjit ki kan ba ki jit ki customers kan nimla ma show mangi em ping la penbiang लाई हजार ro kan ni kali jompi ti long buri long ore ngam pat I kop la ni ngam ba ni ni kalau ki kedla ki jit kadu no ki mon makine ha kata ka amount ka लाई हजार ringka ya kata ka long free ya kata ribu te phila ban wan page hi dikman la jong ban phone ni ki contact number ki banga ala bu hang ni mo kumba andrew nyotli mo contact number te phila ban wan hi ka jakar ka location ru ka de be hang ni ha po ala ban la nong krem ma persyaban madan football la nong krem yang ni te kadan harut suraki de pipois ni finkli ni ka true value rani motors kumut baro ki ba tips sudah ka ti shobangin pun mo ti nikong ti ngaso ban ai khule ye ki baro ki dong thiet kali nangi ki ba ai men sim ngi bat ki banang ki nangi ai men sim ru ngi ba nakapor ye le akum kini ki jat video ke ban penirap ngi kan tingi ai khule ye ki dong thiet baro ki bala ju ye kolong ta kan ki yerap ngi lo ngerap mar keliang kan yo le se long dan hi ki ba dan hiru ki ba ben thra ki ba lalai dra ya kata ni bodong bandasngap ni ba ben ni tengah ngo kuma ngatrai nginam la bandi kali watang kawi watang spotri nginam la bandi kali ni ki bro ngi aingo hab aingo u blei ba kilong mar pong ne ni ka pher bade kamlong kum ba yu ki comment kan nata kada
Te tang tai sawan man pek de ki khman la jong mo. Hoi ba kongsan de kalong tang tai mar haba khadu ka di kalirem Ah. ti manu ru ngawat ki bahi yang la jong makana ru ngong haba khadu ka di kalirem Ha. ka ba bukan besar dala dia Ha. namar ngi ki ba em hang ni ngi tep ki khadu kali ka biang no bombiang Ah. re de piwan ma pi piang ba piang kum kan ni Ah. Hindi rum ta de teng ba di piang oh nang perhat ba ka kalirem kalau kum tangam tep kalau pada hadu kan ni lo kum kita gi di ki long la besar dala di dan jong ki kaman affair lo ki khadu no komentar Kadai try tang itai. tang kita Beli sibun ta piwan min ni bin sikindo ban mini janang. boleh sebut Beli sibun.